Ka Shillong ka la sakhi ïa ka jingleh niam Durga Puja ha ka rukom kaba i shongkun da kaba rakhe ïa ka Mahasaptami ha ka Lah Sngi U Blei. Kane ka sngi ka la sdang da ka jingleh niam Kalabhausnan, kaba pyni ïa ka dak jong ka jingkhuid bad ka bor ba kynja Blei. Haba phai sha kylleng ka nongbah ïa kane ka jingleh niam la pynlong ha ka rukom kaba iphuh iphieng da 59 tylli ki Durga Puja Committee. Committee lem bad katto katne ki jingleh niam puja shimet. Ki pandal ha la ki jong ki rong ki rup, ki jingrwai niam bad ki riam tynrai ki la pynitynnad ïa ki surok, katba ki riewngeit ki la ïalum lang ban pan ïa ki jingkyrkhu na ka Blei Durga. Ki jingrakhe ki la kdew shaphang ka jingïatylli, ka jingskhem bad ka jingkmen. Ka dak jong ka jingsdang kaba i don jingkyrmen ha kane ka lynti jong ka aïom puja. Ha kajuh ka por la sakhi ruh ïa ka jingsdang jong ka leh niam Durga Puja ha Police Parade Ground jong ka sor Tura.